nang yalam juga parti ko try jisu man ka por ko try ni mil ka lagi dong kemat sa ko try na magajingarap ka dong ikamwan na kilom na magajingarap ka dong ko try kamwan na no and rin jingarap ka wan na me uglay na tao yung kabadeng na magiging kandong na markataha ka nga por try kapag instangi ka nga meeting ka dong ka nga jamil at try nila ay kino baro akati kabadang bor ka jamil ko try ko yalam ko try kung kartuy ka nga meeting at lay kikibaro ka mga penyak ko try kan long katum kaman ka bakoy ka jamil to slow yung kikinuway kikipati ka nga por hagagardang ka badang bor tam ka nga try mo ng piyam ka nga o Jesus Christ kinuway. Amen. Publish pun provinsi ki baju kersan yang ana ko support ber ki baju smutna ben pe ya ka baju ke banga penmi hakane ka adventure bloktan nara pisu bagane ke jingkran junga kalong besong nongrim te sngo bha se share lam seki pajba jai ben rekosi ki badan hapo jong ke jela mi khlia hi bero ko wei mar yo le se kan long ke jing men toy ka ben pen toy ya ki pajba babon hakane ka jela ka jongi kalong sisa ka ka ba phla du tata namar ba ka jingmi jong ka voice of the people party kala pen kala long sisa ya ke ne ka party NPP bana ke jinglong berim jong ka kala dang ben kala namar bale ba kala snothu ba kamdan jing mentoy su iki bandang le da kita gi drama pen bi ba kum baju le men swa ban wai bos ban lik shaw bos habadan gi meeting ban lik kring ban lik shaw ba ban pun pai ban pen bi yu ba ubo syong haying ubo mjule si meeting ba ten re menta kilai i ba ka wai bos ka Aisyah ka Aidut ka Aikiat kam don jing mutsu menta ki ba kila kre ban chu ban lek mi bai ban lek tur bai chig jing lang jung PPP wat lah pedeng bakim irish piru kim ai ga bai kali kim ai ga sha gadut andre kila mi ban kersian raba ya ga PPP te menta dag jing kurlat kila dang ban kelabung mutno nakatu kanong rim ka bau presiden NPP men shwa ong ba baduk su yurung ini trelang haus ne marjar kapra hanrai menta ka kenti imat kila kelaba mut te menta kila sedang ban pen i dagata kan nong rim blay ki jongki kaba haswa ban sedang ke meeting ki duai yo blay kila kan mau blay kila snuthu menta bade tong blay bala pen poi ya kita ki nong ilam jongki se ka thong tenrai kemen sikat daya ba kila nang banwat yu blay ban yo kita ginong ilam handrai ko pai ba khasi penar khasi jantia ubhoy war khunrem penar kimaram gelengam to ngin ya pensyong nong rim kain laki wat blay sisa laki duai blay sisa na du godo nut ne ki sudwai tang ban pen iu pai ba baki long kaseng kaba tibriu tiblay boleh ngom ta ba namar ba kanong rim kaba kikran ha ka por election kikran bet ban pen thame yo ba ya ka ai kaba shisha ro ki pen bakla ya ka ai kaba kinong ilam ku pipi ki pen sai khamtam ya ka to ka artikel la spanyo foi kaba ke VPP ke don ke thong ban wan ra tu ban long ke jing sngai bakhnang ba sarkar India haswa ba lada ka thawi ki ain ke pen jenjara ne pen snidur ya ke jela jungi ke assembly ke sarkar jela kala ban pedang ya ta ain kimla ban menjur bat klem ke jing menjur jong ki kata ain kanom trekam tementa pilatif hi thra ya ta ain ka artikel la spanyo foi menta le ngayo khubor biang ba ya ka la spanyo pho artikel la spanyo pho na ka constitution jong India kila wengno ban menta don ba plan kila plan ban wengno se ya kata artikel la spanyo foi ka badai ka ain ban yada ya ki sarkar jela ki jelari pai kila plan ban wengno ya kata nrei pi kumno ba stun ong ba
ka VPP ka kwa penduk no exit sidul rai kat kum kijing tip jongi ki babi ki bedunaro ngitip ba kata artikel Spanyol poi kanang penskap ya ke district council ya ka six sidul te kata kam de kijing lam bakla rai menta ki duai ki ong ban yo ya kanong ilam ka bi je je benriu te kumno ngin ong ba kata kanong ilam ka kong amprin kan je benriu haba por bilap lingson kala ong lupa pun kan tai gi mina ki pana te ka je benriu kata but pai ba pidi ban sai gane pidi ban sutu kumno kini je benriu ha ko ba NPP pat ka VP BJP gade gaju balai gade gaju na marki hikla pan scam ya kata vote for Modi press the button of book te jid yo Modi sarkar ji dak vision ya kasyap hagadur jong kot kala pensisa ngata boros ketong ngidang suong NPP National People Party kamut Bharat Janata Party reminta kala penskan te menta pide pensai pe ba kane ka jing duai jong ki menta kande ka jing duai ka bandu min sim ne ki duai tang ban pen bi yu pe ba ne ikeman baginang ban duai bala ese ka jing duai jong kiru kan pen sutu ya kito ginong yalam balang kinong ilam iu kinong ilam kiba bat ya ketuk pisah kabaki ai na nang tei ban sambai sya ban sambai dut ban sambai denti namar ha kajing sutu jo kita girang ba balang ru kisim be bagane dei ta kajing ai kit bok kiruyang dei ta kajing yarap bai lenti nrei menta la geda kajing duai jong ki haswa election haswa ban long meeting kala kila de bersutu kan kita kin rang ba belang kita kin menusan kita kin syarai belang ki bat ye kata pisah ban ai bai keli ban ai bai yu menta kin nom tre su namar sin bah berduai kamut kadai bagi ting burom yu blai kadai bagi burom yu blai tu blai so tenan ban baya ka hok jongno en siu da kador ya ka hok tebu jongno en siu da kador en yarap bai keli en yarap bai sya hoj la ban yarap bai lenti satang lada manga ngan anu sai pi manga ngada kerdu sisa du kata ngamdan la don ti sunga kwa palat ben tebut tang ba ngan ong iki yarap bai lenti seinga ngan tebut tang ba ya kabut jongar ngan mitu pat iki kada yarap kata kedun ngai ba kada gijing yarap ndela da ong ba kin yarap inga tang namar bangan but ya kata kaseng kata kam de gijing yarap kada kajing thit te pa ba na karen ya ganai menta namar ba phin sotu ba ka jingjit election hi da ka bor pisa kalong ka bomdon nong rim kan yelam si kajing bakla te menta lele phila i ba kila duai ka pollution te phimdon kamsu bandang pedeng ik pisa phila de ban su pensiong nong rim no kain kajing duai ki seng ki bakumno ki bangi de ban ngai te mentas ngan ong biang ru kanai guai klet no ya kajing snow pair nyam snow pair balang snow pair kan hun snow pair yu hanrai in mi shakmat hagane election MP in yeng da kan nongrim ka bangin jit ya kata kaseng ka badan ya kan nongrim ka ban pen klan ya kajai bendu ka ban pen ya da ya kajala jungi ka ban ya lam yo pai ba hagalanti ka bedai in klet no ngin ong no wat ngin nam ong ra bangin nambut yo tai namar de balang uta balang kata rengin mi baik banjit yo breu ubeyeng ya kan nongrim ubeyeng hak seng ko bedan ya kan nongrim ka bas kem kan nongrim ka ba don ya ka thong ba ha te ngangai skam baladang ile kumta ngindam ngindam kam syura bandang mi sejing ya ki ha kapor ka baki sarkar ke lasensyar namar une ubang ijit menta ula long lupa unong ilam ubani site nek menta jongi Nrai, menta ngin but kat ka bangi mon, kat ka bangi sngodai. Tang bala yo kita kijing menta simet. La syap de por ong mi lang ini le persya ya gani ka ain, namar gani ka ain. Kala peniap si syai ngi kan sepeniap ingi to ngini mi pe ba ngini yakhi. Hak tapor ngini yakhi. Oi sejil. Sya syo syadat. Te lada longkum kijing ki jong pi bom dan jing ke bom dan jing syo edat ba da kijing jai te hoi kenyur bania ki ndre la de ki le kijing ki sang balang yap nan em ne haba pila i por ki sang balang ki pulit ru kele don bor bai ka sarkar kele don bor bai mar kan kem un
te kan mentoy re tak daw kadai bangin kin mau ba ka bor jengi ka don hak simpure ti jongi menta kam dei cukujuk bangin le thma do khunam do runti ndege jingle thma jungi menta ka thma jungi menta ka dei bangin pendon kam de kane pila bakla pendon kam ye kane kinong sun kala job te nak ta ka daw pa ba phi gi bidon haying phi gi bom jukham lai chi meeting pa ba mi ban karshan ban ai jing karshan yi gitu ki pa ba ki ba mi da ga jing shir hemen sim ban pen isek perthai ba ki don ke jing angut ban wanra ke jing kala nak ban ta ka jela ma khlia wat pen sep e ye bu jong phi wat ong re ba gitu ki ba mi ban karshan de gi ba shong shit lada kim don kam sim ka ba angnut kam sim ka jing slurong kinom mi kinom penlut bai ka li hire kinom penlut bai sha hire ban mi namar bale ba la su thu lupa ke jing du nong sim da la into kla du nong re namar bangi khmi len ti ya ka bai nong hadin ya ke jing men toy hadin bangin yo ya ka ta ka loi ka singan ya ka jing men toy jong long din mandin ki ban wan hadin jungi ki hebberit jungi nak tarang pen lut om dei kum kini ki we ki pai ba ki bemi tang namar ba ai bai bos ba wai bos chulek shat chung shit ba ai bai kiat ya ka to tenga ndere ken ban kershan re mi menta pai ba phi ki bron haying ki ba shu ki bom ju sotanat ban le chi meeting ban le snap henre snap naga mobile pai lut ye ki meeting jong ka PPP meeting jong VGP meeting jong NPP meeting jong keras pen song nong rem ki no kita ki seng ki no kita ki candidate ki bekeren bai ya kanong rem te lada phis ngodai ya ka jing keren jonga te sa kershan lem ya ka jing angut jongi but aku VPP wat page re wat snap re ben show jing ki wai namar lada phis snap jing ben show jing wai lada phi page ka video ju ki phil oh ka dei syak bukaran re kham da tip ya jing shisha pat re ngapde ngapai lut ye berok ki meeting ngapan song norim ngawat ye kata ke ka bagi ben la dagi ben ye katu ka norim jong pipi bagi bu ye kata ngapai ke la kadai sisa na em ring la pai bagi pipi ka bu ye norim ka bedai hok ka bedon kam ye ki jek pentu khasi ban penjob ye ka negini we bede ka norim jugi ka long baik ban ong ba uta uba arden ule ayu bolas la bat MLA license kinang mut bai try kata ka bat MLA ka dei ka bor ba ka bola ban pen biang lut ye jing don kam ye ki bola la lut ben le persya bola la ban thau an marwei imut kumta ye la jong bagi don hang to tang ba ice cream la dei jing ije ben rew tang ba sam scheme la dei jing ije ben rew ka jing ije ben rew bar bor kam dei tang scheme ndai ka dei ban pen yo ye ginong sai an ki ban ye sai ki ban ye da ki ban ye le persya ya ki bor ki ba wan ban pendon kam jubor ya ka an ki ba wan ban le jubor ban nyon ye ngi pai ba ju jela ma khria ai nuksa kum ka UCC kum ka CEA la dang myo ginong ye sai ba biang ong ka to ka an kan anwan pendon kam ngane ong hakata por sekendit ben rew ndah baki nong wei sisngi kita ki khar kita ki ba wan ban shong buhai snong ha snong jungi kin sapoi kata por kin si ong bai hai ki jika sa jungi hai bu ye gene kata por ban kan tai phim la shu pila ba spriang bai teng ha jing long brew ngi kum perkhat bai batang ga scheme klap day ka jing ije brew bala aying modi ngi sngo pam lele de job ka BJP biang bai marula ban ai khaw la bai scheme datep ye kata ba sarkar ka paniai kam lingba ka pisa jong pai ba ngimde ban sngo kemen ye ka to scheme ka ai ki ai nak pisa pai ba kadai ka kamram jong ki pai ba ka kamram jong ki ban pen biang yo pai ba nrei ka ai ka badan kam ka ba unia da nak benta jongi pai ba ka ba unsna ki ai ki ban pen im ye ki marret mariang pen im ye ki mar bo khndo ye ki jing mentoy ki ba pen mentoy yo pai ba unsna ki ai om dei ban snai ki ai ban sukhang khredep lut ki jing yo jing mentoy jong pai ba kadai kata ke ngin yo inong isai ki bolong kumta mentai barok kilai milot bat temen bat tumkro bat khna tapi dei ban but so sun ai nek menta juki la da pimpat dei to briu ba la da pi isi kano la da pimpat pidong ong ba isi yo ta isi na rei shania ai ke jing shania khandiat
ya kita men bepli ki bemi ban ang ban kren ya gejing sisa ka bakila kun ka dono ya gejing lap gejing thang ga sim juki pai itu mi la kren kumno la kren spang gejing jenjar gejing so sat gejing sencha don bor nadu sarkar kami hadu sarkar jela pai khlong kisat ki kemen mars pendep jing rai pra hato pim perkhat da dengan ta juki kejing kemen juki pim ai jing kemen ra habai ki khun ki wat ban thit ya ki jing la kai remdor ngidang thit na ban ta ki khun ki ban ni penyo jing kemen ki te ban ta ki jing kemen juki ban yo snow ban yo i ban priang burom yo pra ya ki no ngilam jung pra de ki jing ruai pra ki sutanat hato ngim dun hokra ban jit ya kata ka sen ka baki kena rit ki kena sistem ki kena arsnem ki kersan man bangalai kali kena hano pin bot ngan bot hau pra khem tetip we to pra ndai men sim juki ka pen ka slay ka pen mi hi ya ka sur ban ong hau pra kim tip putai e tau pra te ngikum ki rang ba ngikum ki wala he hatung ngim dun hokra ban yarap ban pen yo le mi kata jing anu juki Pajba menta ka kanti lada pidang kwa ban nam pendan kam su ye tu ki thamar ti thma khnam men chua te pendan kam de gane ka ikhtiar kane ka wailam ka pipio ban bat si sin satnem da tebe kata ba tang gane budan bortam ka sensar snong ne ka sensar right ne ka sensar MDC sensar sarkar jilak sensar sarkar pedeng kadai kane ka budan bor ka bala ban tek lakam ya jing sensar don bor de tang jing pendan kam hok ya kane pin pendan bekam beklai kene kan sawan kerto kelas ying sistem lejong kin sensar don bor kan nu por kan jia ka jing la don bor ke behing besem jong pi behing sem jong nga namar babale bangi la de ya ikhtiar jong la de di hakatak por de la le don bor tu wat tang ban ang rum la shu namar bangi la kan mau ya kata ka bangi la de di men suai ke but le jong ya ikhtiar jong ban keren rum la ang shu ngalamat dia kata na gadau bangalamat ngasekren lah hador bar yuru sisin bangila jit nong yalam daki dagbor pisawat tang ban ang rum la shu ban keren ki jing sam la shu pa te tang gini ki kentin akan men scam ba kan long ki jing mentoy ya ki pai kari kasi jatia khoblai shibun khoblai shijarmo